Dia mata ka sengi lepoi ha ka banta ka ban nyo jong ka sis te kumbang ini I ha ka banta ka ba nriu baka mi I jong in gang ka layap ken. Te ho ki la kan tiu ka spo hospital baru ki la sumar ken ka. Tang ba I kumbam don lat shu ken ba kan dang im te ha ka por ka ba ki dang sumar ru ba le I ba ka yujin ka dang duai ken ho blai ka ong trai la da de ka mon jong me to ai ba kan ni ka mi I ba kan im ken. Ka ba pli ba kan la man kham im shu shu ken karta jong ka namar ba ngas ngau I ka ten rai pan ban amla pat ban pen im yang taga briu kum ta kala yap la ka yap bed ken yang dah ba kala yap le ibu in gang los ngof si thang haru kata kata namar ba kade setang ken ka kur ga jat jung u ka badang im ken ta ka daw long ba ngau du jat hiru yala de ma ba amdan hiru kita kiru kun thai ging jung u te los ngof si tu kata kata ba ka ni ka por le iba ka yujin kadang pentengan yu ma da ka men semboro itang ba ka iba am idan lat shu te an ajing keman yu ne briu namar ba ulas ngof long lapat palat kata dono jung kumta makar pas ngoput lat di kumta kala mi na nangta hadin jang kata ka jingjap kami I jong in gang bad kembali thur wa shwa jong kene ka long ba in gang o di ya kita gidawai ban penja ya kata ka jing khuslai kata ka jing pang jing bun jing berkhat jong ta ka dau katrai bha kan hadin kata ka jingjap jong mi le jong long ba kanang kata shu ken te hadin jong kata ka jingjap jong mi jong te ularai ru ban nom ak film shu ken baru ka jing thmo jong ka long ba o shukwa tang ban don kita ki bahyang sem ken ba kita ki bahyang sem ka long kum ka yujin ken ba kan long kum kata ka ba I jong te bakin ya don ya la ka jong yeng sem nong pa shu ban pau nam ukwa bet ban don kata ka yeng sem ka ba jajai nong pa shu ban pau prathai tang kum ta kala biang ken ten re pan ban pan ka yujin ha kata ka janmit la I ba kala ya kendu waru tawu director ya tawu director lo ong ka ba kande ban wan lang bot in gang bat ka Mary ka bade CEO jong kata ka Longstar Entertainment jongki bakin ya kendu bakin ya keren shphang jong kata ka kot ken ke bakin ya shoot da kata series na da ka film ken namar haswa jong kene ma ka bantag ban riu la ong ba ma na ka kot jong u yunjun ma kimot ban thau da series ken bat kinong akru kidei ka Eugene bat in gang ken ten rei in gang pat la trai palat kata ka jing ngosi te ula phaidin na ta ka bak film te haba khadu ka Eugene pat kameri ki haban leimi hang ta ken te anda haba kila leimi tamaki te hangne pat uni director pediang ya kata baru dan kam ru ban ya kenduk lang bat uyun jun ban ya pan baik ya kata ten re uyun jun ru umpoi bat ingang ru kimpoi te ka thut na ken te anda haba ka Eugene kala le sha kata ka jakasa jong ingang te kala keren hi u da kata ka jing I da kata ka jing sunga ba tang ba hangne pat kala dapat da kata ka jing sunga bitar gen na ka banta jong ingang te belai bagi Eugene ke bitar yu ingang kalang ba kiladep ban ya keren sephang jong ta kontrak ban ya ak ya ta ka film ta ban ya don lang ban ta bat u bat ka khamtam le yu ingang ude main aktor ken ten remo u pat masenjap kata kami I jong ka mod ba uphai din na kita ikam gijam haga bagi pat ba ki fans jong ki latib terda mo u hierna na kata ka khet ban long kum tau aktor ka mod kalong ka jing klam ran gen ya kata company jong ki ya ka Eugene ru saka we ru kalong ba kilapan bana pajba kin bakila dona ka relationship te kamot balada uta aktor la ne uta bi jeng ka umla ban support ya ka kata ka film baka kwa ban ya poilang haju te khanang ba kata kanam ko buram kan biang kin ten remu upat uphaidin te kamot ke Eugene kam sem sngobai kata kedumbong hiru haru kata kata kin ba sakaweru akapor balik ikendu bar uta u director u klamwan kin ma koi lada sngosi ru ka Eugene ka ong ba dalade ka kam ngihap ban lejbet ma mano hi bom sngosi badan ki ba du ya kita bayang samjung ki tang ba perkhat le yu haju sheju namar bom la ban pen im ki briu ide ban ya be shakhamat ken tiang ne ru ka Eugene ka ong ba ka bha ba kin ya lai na ken barana ha ba ka la ong gom ta le kanang dung ngang yo in gang ken ba la ong ha ka ba le ha ken ka por phimot ban pelaj ban nga ken phim ithu bangadang sngosi ime ye ba sama phi le phimot ban le na ka jing im jonga ka ban phim khen shu banga de briu ai ka ta ka jing sngo briu jong phi ka Eugene ka ong ba ki bayap te ki bala yap hi non kam shugon perkhat iki balai ba ka Eugene ka se mesem du kan neru namar ba ki bala pet ha ki banta ki ba nadu basdang hadu hakani ka klimat ong phi satip hiru balai ba ka mesem du kata kata ken tede na kata daw long bang non kam shugon batai kini ki ba kwa ban tip sapet hi na banta ban kong bar balai basau balai ba ka long hadu kani ken te hakani ka poru wen gang usngau la kut lat ken baru lapan map na ka Eugene ma ya kata ka jinglong jongka ken lane ya kata ka jinglong jong uru mau baki long bakim ya sngutu jingmon kan tan re Eugene ka ong ba kanam la shu te ban chene namar baki I ba shiphang ula khuslai shiphang ula
dom shpang la bitu ithau shu jing im ju ta tagadau ka bha bet pakan yat bet maroi gen basa ko ber ko yujin ka ong ba menom la shu ban shania ya jing im junga namar bang ade gebri gonong thok badai manga hiru ba badon banta kata ka jing jap jongka mi ye jome ngatu ya kata ka diary jongka ngali ra sieng paranda habang la ra ya ka diary te kata ko sengi kawan kai hing jongi ya ka yu ikin bat kala harap bang ade gonong tu badai na ka dau jonga hiru ba ka sabe ya mena ying ka satim yume bat ka khamle e yanga te ba kum ta medang la ne man shania yanga te ka yujin ka thau khnang de te ki bun ban thok ban syukar u khnang ba unom shania ya ka ken baladau ni ubri udang don senda jangka kamot ba un pentut bet ya ka jingim jangka ka sngthu ba nam la ken ya shkhmat ken ta ka dau ka ai dau de kum ni kum tai ka thok ka syukar khnang ba in une ubri ba shu dai ni ba shu thut bet ya ka jingim jungwam khnang ba unom shania ya ka khnang bon jai na ka khnang ba kan ya be shikhamat gen kata ka de jing thumo jang yujin tianda ba ka yujin galami na ka ying jung in gang te galai kandu baru yunjun te hangne uyunjun padai mar bol perkhat e shphang kata ka jing yap jong kami e jung in gang ba ngot ru ba ka de ke yujin hi ka balle ya kata ma ba penyap ya ka te hangne ulong be derak haka ba phide ma phima ba penyap sisa ya kami e jong u in gang te yujin ru kam padai yo ba ban ring men sim na perkhat e te ulap harap bet kumne te kala shudam bet kita mesim jaga ka ong bet hot de manga ken o ka jing sngabang ban yo pen yap ya kemi jung in gang te sngabang palat ken kala lait ban petut yanga in gang ru mentang ala de ban brok up bat uma ngim don jing de shu menta bat kemi bat khun bat i taksiu e kim don banta bat ngalong na skolai lut bah ken tiang ne ka yujin kala ong kumne de na ka dau ba kala sngongia ken ya kita kimbriu ki basu tharai sniu bet haka fi kalong kum ta ken Bakidon kibriu syang dong ipi ba ngah kejing imbriu jengiru kolong ba lada kibriu ki syukna bet lada kam deru maladam de ba utau briu lana kata ka briu kale ya kile te ya kata ka kono kejing sneu ken lada kibriu ki pharap ki syukna lana ki syuknyot bet utau briu bomle ru syong bet hoj dai manga ken tang ban lait na kata ka jing sngo sya knyot ken kibriu thaj te ban yo sngo sya sngo te ka yujin ru kolong ngum ta ken ka syong bet dai manga ken bat ka ong hang neru long kum pakala sngo syarkhai ma ka tor kum ong ru ba de mga ba penyap ngas ngohon bangalong kumni kum tai lang ba pen iba kalas ngongia ta ya kata baru ka la dam hiru yo yunjun te yunjun pat khuslai nakal yang jongka long ba de namar ba uting kin yo ba ka poi biang sipatak yo ba ka kibun ma u kham prakhat amata jong atakin te hadin kum ba ka to kan sngi pat malai iba la trai palat kata ka depression dan kata ka anxiety kum ong rak hasiru ba kada kata jingpang jing khuslai kita kijing perkhat kiba bomde shu ma kijing mut sneu haka jing im jong u ingang melatrai kata ka jing pangnot ula pat kita gido non mesim jong u ba ula du ya yang gesem ma kum ga kami ye jong uru kadang syap te hadin ka yujin ru kala syupan ya khlat na ugum to hi te sakaweru haka ta ka kambak film ru ula du te snopoi shu kin se ke jing im jong u kin te ba khadu te win gang la perkhat ban shimela ka jong im te kata ka wi gesngi kameri kala mod ban le shing jong u te kala thet ban jing bam jing di ru te nda ba kala poi ka i ba ka ying jong u kala ka badum bet ken te nda ba kala bet kata kam rasum jong u lai i ba ula shimela ka jong im ken win gang te hang ne kin nasthu ba ka story jong in gang kala kut bet ken ba jal de usngau kum ba hing rum don shu ka kamru mla shu ban trai nang tas ka wer ko ta ka briu ko ba ha ka jing im jung u kwa ban ya tho ru kampoi te ka bakot ulai na sa ka jing jap ken dal je te reng ong pi parlok da pikut lat ru mat nom long kum ni mo ka de na kliang junga ba kan mau ba ublei dang don ben da de ka real life ru kan mau ba ublei ju i ki briu la kilong marwei ha ka ta hi ka ba kilong marwei ublei so don gen kumba ka yujin ka sat duai mo ha ba ka don marwei ka light bet na ta jing ya te ta ka dawn ong pi hang ne ka film dipeni kendiat sifang ka jingat bleru ma utau ba duwai he yo bleu pelaj bet kumbu yujin pi ka yujin shakhamat ka jingim jangka kalam sukses bet ka jinge ka dan tang ba ka ya bet shakhamat te haren jong ka jingyap jong ingang te kala kta bhai ka meri namar ba ka meri ke iet palat yo u ingang haru kata kala khen yu kumbu de u khun le ne utau ubriu jong ka kut sadam jangka kin ba ka iet yu ma haru kata ten re anda ba ula yap kelas ngosi kelas ngau ba ka dan ba kata jing du nang ka jingim jangka ba kumju ru haka company jengki te kata ka jingyap jeng uru kane ka mesim sneu kala pun ben haka mesim jengka baka debit ka yujin gin kala penlong yu ba un penyap kin along be ka yujin hi ka ba penyap yu indirectly kin ta ka daw ka shun bah ka meri ya ka yujin ka ne ka por
baru kala temu ban penhap nak lan man backup nak ya kana po atau company dan rei kadai shisha hi kum taru namar ba kum bahadin tang daki arngila sngi ya i ba news ba kata company jongki kala be nak lan ki la ya penkut nak ya ta kontrak bar ke Eugene takadau hang ni lai i ba Eugene kala le bet bantar ya kata kot kontrak jongki ya khmat jongka American ba hane ke Eugene ka ong ba nasutu phap harap ba ka jing yap jong u ingang ba dei manga tang bangam dei manga ba penyap yu kadai ka jing hap hi jong u hi ulat trai kata ka jing pang ka jing khuslai yu buat menjuyu jing keman ka jing marweru ka trai bahayu ngai i ya kata na ka por te hang ne pat ka Amerika ong ba dei maphai ba penyap te hang ne ka por ka Eugene kal ong ba kumna phakna ba pam yu i ba dei manga dan rei ka Amerika ong ba men swam ju i ba u ingang ulong kumni rei masen poi mapha u sim sundan ya la ka jong ka jing im tang bahane ka Eugene ka ong ba balai pat u ong kumni ba sisnam ka jing pulut por jong ubat nga usngau kumbau la ya lut ya ka perthai ka Maryam usngau kumbau dap ka jing teman ka jing khoslai handrai si phaus nam pat ula im hang ne hapo industry jong phi hakane company jong phi balai juyo jing keman hamto gamde ka jing bakla jong pha ma pham ju ai ka ta ka jing sub u pham ju ai ka ta ka por bat u pham ju ai ka ta ka ek bau sim skam pha balai te kalong gumta lada jin ba usim skam pha kane company jong phi nom ong hiru ba ma bakat nom lap hiru ka ta ka jing khuslai kan trei u te handrai habau dan bat nga dan kam hiru bandi i kita gi dawai jing khuslai kita gi dawai e kamot ba dei ma pha hi bala khanyat ka jing im jong u phapan bun kam yu tat hadu ba sngow thu shu ya ka jing im la jong ru te anda ha ba ka Eugene kal ong kum ta kala kta ka Mary ka song thu bai la de ru kam dei te ka bri gu ba biang te hang ne ka Eugene ru ka ong ba na ru ta ka sngi nganam yu kjat shu hang ne ha company jong phi tang ba sapet kan ne shkhamat te kum ta ka Eugene ru ka yai be shkhamat ka jing im jong ka te kum ba hadin ka to ka ne sngi pa lai ba ka kami jong yun jon ka la le haying sa jong Eugene ba ka jing le jong ka thamo ban pan map nak ban ta jong ki ki ba ro ki ba ka la le ka jing im jong Eugene ha ki porman shwa te ka jing thamo jing le pan map jong ka ka long kum ne phi namar ba kani ka kami jong yun jon ba kala kru pisa banta ba mu ur la panduna ka ta jing pha pisa skam ti kala kru pisa ru ka long ba kan ha ban siwi kita ki ba doktor ba kani ka brio ka don jing pang khalai phi te ka don jing pang khalai te ka don kam ban kliang yo khalai jong ka baru ban siwi ka ba hospital te ka jing thamo le pan map ya ka Eugene na ka banta ba lada ka Eugene ka map ya ka ma te bas ka wer ka Eugene ka le jan li ya ka man ski khala ban pan pisa ka ina ka Eugene namar ka Eugene banta kala ruspa te kanang ba ka Eugene kan nyerap pisa na ka banta ban siwi kita ki ba hospital ten rei ka Eugene hawat kam tip hakane ka por ma ya ka jingmut jang ka brio tang ba ka Eugene ka ong bet ba mantai ban pan map ka bahaban kelana ka bangun ken baru ka mantai ban ngu akhmat jang ate bangam dei ka blei la ne blei ma dan kamera rei to khilet siyeng kala ka bangun yo ba ka por kala slam e ken amar ba balai ba ki bubun ki bri ki bapan map na ngatang ba hakim ju kala ko ma pharu ma man shwa phalong gum to phagum to ju siju ki bri ki ba ki long ki ju e mdan jing kala ta ka dau kala shwa ga jing im la jong hadu bangan i to so ga jing kala bangot ta ka dau kham ha kum ta ken te sawan pat in saya kren ken ti anda ba ka Eugene kal ong kum ta ka sngo thu ba ken ge brio long do ban ya kren ba ken long ba hadonot la jong ru ka shwan panam tang naman ta ban yo jing man toy gen henry ka min sem go ba shisha jong ka pat kam de nak ban ta jong jing bhara ne ka jing it ane ka ta ka jing ya mak mar kaliang henry de nak ban ta jong ka jing yo jing man toy gen ta ka daw ka Eugene kam la ngap than ya kum ken ge brio ben te ka ta ka wi gen met la yi bo yun jon udang pej ya ka ta ka video ka bala jia hayeng jong ta ka mi it mo ka ta ka jing jia ka long ba kum no ka yap ken te hot ka daw dang pej ka ta ka video ka long ba ka Eugene ka don hi hayeng jong ka ta ka mi it mo te henry hadin ka ta ka mi it ka le ai bam ya ta ka mi jong ka Waranda haba kala yang nang tapat kala tray kata ka shinil nega BP te kala king bayong nega kli jengka bar kata ka jingking bayong kala kum hap syapo kita gi mau kendon kita gi mau jingking te kum ta kala syuklat no hang takin hoi ke Eugene kala mut penyerap tang ba kala jengai na kata ka jakat te kum ta kam la syukin ti anda haba yunjun ulo yo i kata ka jing shisha te kala kta yu na marba kum ba ong haswa jengka ne ba ula kena hi ba kade ka Eugene ka bale kata kam sneu ten re anda haba li i ba ma kam de ga Eugene ba kan ga bre ko yap hi ken han ta ga jing bakla te kum tawlas ngawlong pop ken yela de ma ngawlong bakla e ken ba ko no e ga bre ko ba hok ken bat ha ka por kum ba ong phi ba ga Eugene kala ong ba de manga namar bala ngawi ma ten re pan ban ka Eugene ka kren ka e ba om de namar bala ngaw thaj
ki beriu ki basu knyot bet ya ka ken hadu kata ken long baka kata yu ken ka por te kumno ru yo yo ne pen drive ne ken video kan ong yu phi ba ma kung bang ong phi ba u kimjio she tre bat ki pulit te haba stop ru ma tak banta ka jing ba ki pulit ru u yo jing tip na ki ken ba ki set ai u kita ki information na ki jing tip de na kata ka daw ken long ba u yun jun se i ka jing shisha te ren jong kita ki jing ja baro te ri i ba ka jing im jong ka yujin kala kham long pangat malung mala baru kadan ka khubor ka ba kadang don ka company ka badang khot ya ka sha kata ka kontrak bakan longkum kata ka aktras hoaj kala sha be ha ka meri na kata ka company jong ka meri kala sha pan le ran ka yujin tang ba ka yujin pat kadang yo be ya kata kalat namar ba balai ba ka ya ka hok bat kumju ru ka yujin kadan ya kata ka sap atalen ban ak film ken te kita ki bri ki ba kham halor ki khampet ya kata ka jinglong jongka bat ru ka kata ka jing tibit jongka kan bat kata ka company ka ba offer ne ka ba ai jing terwaya ka bakan sanja kata ka kontrak ka long ka company ka ba kham he ban ya kata ka company jongka meri baru kata ka jing ya sign kontrak te ka yujin kala pediang ya kata ka kontrak ba bat ru kata ka kontrak ka long ka ba he ba hadu kata kata ken te pet yang ong pi ka yujin ma kalong ka bri ka ba marsi ketibet hawat ka meri kala panhap ya ka kala panle ran ya ka pada hangnir ka yujin ka longkum kata ka beriu ka beniat amar ka beniat lana ka khaman amar ka khaman de shwa bakan le kata ka company sa ka weiru ka yujin ka lap hak ya ka komputer jong kata ka company jongki ba kata ka company jong ka meri ngamon pen ong ba ma ka sedan kata ka jing le blackmail jongki ka jing le bom sap bompong hang de hang tai ka jing le ben ya kita nong tre jongki de ka lap hak hu tim jo ken ya ka komputer jongki ban lap ya kita ki kam ki bari jongki baru kila pelaj internet Padang dah balap pelajnya internet di pulit kila lek kem kenya kameri. Te kameri mentak la pois popatok. Ti ondah ba kameri kila don popatok te kene ka plidar jangka kadang ya keren bat ka. Te hangne kameri kila ong ba ba khadu ngi haban penmam hina ka yujin. Ya ke ke bangila le ha ka jing sisa lang ba. Ngimla pan le ye ke ba ka yujin. Kalong ka ba ban ya site bat kene ka brio. Te hangne ka kameri ka ong ba haban penmam na ka yujin. Ti ondah ba la mit nak tak plidar. Kelek kata ka jaka baka yujin kadon ken baru kalapan map kala dem ru ahmad jong yujin ka ong map ma na ka banta jong ka company jong ni na banta jong ki barok kham tam le na kaleng jong ka meri ba kam tip ye jing sha ndrei ka yujin ka ong ba mantoy ayu ban pan map an dem ahmad jong na mar ba kade ke jing kwa jong phi abang ala keren da ka tien ru phi kwa bet man pan hap yang ban pan le ran yang te mantaru in le kum no hi baru kata ka file ka bang apalaj ru kam don syu akti jengang al ai ki pulit te khilai pan hin ki pulit ken pan nomat khni syu nanga ken yang ne ke yujin kale ai be shakhamat ba kata ka por ru man ong phi ba CEO jong kata ka company baka yujin ka kontrak ya kata ka film jong ki le ne kata ka kam jong ki uyo i haba kata ka briu ka dem ahmad jong yujin ba anda haba le i kata ka jingdam jong kata ka briu te ka men sim jong u la don kata ka jing sngaw kum no re te ban ong ba ka jing sngaw dap men sim kin namar ba ban yo i ba ka ne ka briu kabatrai bat nga ba ki briu ki yadam ahmad jengka kalong kum ka sim kumut kham yo bor ken ma uru te onda haba ka yujin kala rung shapo te hang ta kala kundu badu ban ma uru dap daga jing keban ken ban ong ban yo ban ya trai lang bat kini ki briu ki ba pau ki ba mo kita ki pat ba ki yadam ahmad jengki te ma uru ngau ki kardan ken phi hadu kata ken long ba ka bor jeng yujin bat ngon oi phi ru ba ki ba pet adu ba sedang mo ba kumno ki briu ki hab bandam ahmad jengka ru kam dei ki basuk Mensyua ka jing im jengka kalong ka bashir khe do kata kata tang ba da ka jing yet lenti ka jing ye sha jengka pet ki briu pat ki bale pom ki bale ye kita ki bomman ahmad jengka ki hab bandem hi pat tang ba kam jup diang pat ye kata ka jing le jeng ki briu ka ong bet haki ba kin hab ban kala na ka jing long berim jengki ti hang ne ru anda ba kale keren bar uniu briu ma hang ne uniu CEO jeng ka company ru kalong ba ukwa ba kata ka jing trekam jengki kan long ka bayai ne shudu ke bom jukut ke te hang ne kila ya keren tat hadu ba uang ba ukwa ban ya dan lang berkat berka ken panjat syahmat jong kata company bat hang ne ru ong haka barada fakwa ban kiu shudu ke clear jong kanam ba manga ngala ban pen kiu pha pan hab ban pediang ya kene namar ba de tang manga bala ban ai pha ya kata ka bor ken tang ba ngi hab ban sanye ne kontrak ba manga bat pha ngila ban long kum kita ki syukurim ken te hang ne ke yujin ru ka pediang ya kata kom tau le pendeng sisa ya kata ka sati hakata ka ti jong ka ken ten re unia per ubreu ka jing thumo jung u ban ya poi ba yujin ru ka long ba kam dei ka basuk te uladan ka plan sirandet ken namar ba usai bat benya shapang jong ka ki por menswa dengan ong ye phi ba ulatip ru ki porlok para jor jong ka ma ya takadau ken long ba
Panya poi bat kani kebriu dan kamat penjengai kita ki paralog senrang jengka namar ba kamlong ke besuk lada don kita ki rival kembang ke parang kita ki nongshun gen namar ba usngutu balada kita ki senrang ki penjan bat ka kamon kalong ke bas niu ken jeng yede jeng ubat ka ma tiga kata ka pelan ju te ta dau ba haga jemut jeng u ba u hukum yo ne u nong ter jeng uang ba yo kim jo ma la itu te ba ul tip ru shapang ka kam jong ki men shwa ba ka yede parlog ber kim jo ba u yun jun tu ang ba ya ka ba menta te hab ban take down no la ne ban shim no yo kim jo ken ba de ban penyap klub bet yo ukum to ken namar ba la dau ni u imam long bakan kata ya company jengki namar ba to briu sabau tre bat ki pulin sabau tre kam gi ba mitu ithau am ta dau dan kam ban shim no ken ya ka jeng im jenggu ti anda ba ul ong kum ta te ni u shakri jeng ur mau tau ba tre bat u ong ba te wan ang khuslai gen bos nang ne sakpan in sapendam ba ya kata ken Tian re kata kajing persang ke banongkong jengki ban penyap yo kim jio kam long gen namar ba balai ba ha kata ka yeng ke bagi mod ban thai da kata ka gas yo asngau no ken bakalik kata ka gas te kadon kata kajing smatram te kumta kilami da kata ka yeng baru ka kata ka yeng gelap thai tang bagi klemen sau gen te hang ne kim jio bot yun jun ki skau ba kane ka kam ban yada ya ka yujun ka long ka ba e haru kata namar ba kat banang kiu kerdan kata kita ginong shun ki long ki ba kam krau baru mentalai ki long ba kita kinong shun ki kwa sendon ban penyap ya ki ken tagrau hang ne ki ya plan ba le ban husiar ba ken ya kita kinong shun ki ba long kum ne ki ba kwa ban penyap ken ken re ya ba menta ka sengiru nganong ye pi ki parlok ki fans ba wasngu e ki khamlang kot story ti to ngin ya kendu pat la shai ma na ka ban sawan ken khuble sibun ko por jong ti sekendu pat